Kawai kakong kabalak hamla penpau keteng kapasong basa hamaulai kapapenya dukan hamaulai kelasya dawa pisa hawai beriu keteng sensyar kimdet haka keteng HNLC kablami akila patai kubor mentaksi katkom kajing tho kate kakong uniu sensyar kimdet ula penpoi nikong yakishiti kimdet benai mensua hau benai naiwiang josem aja akwai haka baula dawa mga deben siu arpaulak tingka sikaseng HNLC na benta kisnem barok kibradam katkom kajing tu kate kakong Papai akan ikut tho hakamil ban pentep da kapapan jingarap nakaseng hinyo up National Youth Front HNYF halor kani kajing doa pisa or kani nakaliang bables present ke HNYF Shillong City ublami keteng hakata kajing tho kate chakmat menta kalai kuai terek naitung kani kendo bakila pasai kubor da kapapen pau kajing so kindet ba kapapeningo kalong kumno kate kakong kakrem la pai kate kajing tho kaseng rei kapa bech kila pasai kubor Syai halor ka halor kani nakaliang kaseng katestam banwat uniu briu basin syarkimden ubla dawa pisa keteng ke HNLC bat ula pente balada dan kino gi basya dawa pisa kumni kini banwan chakmat bat kino hilang seng yang terkadang menghapan wan syai ini akan ka semacam itu dia semacam ke perthai beroi ti kai ke bang akwa ban syai kalong ban nakaliang ke jungi ngidap de jing sko kendit jing sko lengo menem step kat bangadang don ko menem step kat bangadang don ko kali empat kalawan ke phone na ko rupang ko ong ba don kata ka jing sya dawa pisa jing wei kong pat hang ni ngala ila nakaliang rupang la sen yang lemba ke email ba kia kani ka jing dawa pisa ru la shu ini beri la pha be direct da ka email support rupang man pen mi hang ni ka sengi lemba lat thai ku bor di nakaliang ke jungi ngidap da ka jing kendit ke bakhau do ka tata namar ba ngikum ki pressure group wat lada hooj nakaliang jungi ka seng HNF bagai HNLC kala thung ba sadon bala presiden dong ba jungi ko mo siang bandong ha ka HNLC hanrei ha ka bede pat kata ka jing lum pisa unius char khemdei nakaliang jungi ka seng menehi ngila sngulengo ngila dap da ka jing lengo ba khrau ka seng pat mentan ru ngidang ya don ka meeting ba ka seng shwa bangin wan chane tinakaliang ka jungi ru ni marni kong ilapan jingerap ing nangi ka seng HNF pat kami ka kerteng junga hang ni ba bles san khar pat ngan chipuli fi ka iya ke email ka ba u rupang mane u pensyai lembai ni kong ilap ha da ka email so rupang pen mi ka ne ka ni ka ko khobor ta ka sngi amar ka jika di ka bacerong ki ha tang ki poingat puli mo Baik kini ka poi Sri Blessed Son de Karmo HNYF Shillong jing Shisham di Shillong City di East Castles Office of the New Trap National Youth Front ka Mauyong dari ka office sungi ru kamdan hapo Mauyong ni kwa matkan syai kani ka office sungi kedan hapo mulai nang kwar hang ni ka tho rong ba badon buram nga tho shapi mata ka sngi ban pentip halor ka khubor bal sapryang hakirin san bat kilat pathai khubor menenen ka sngi kani ka khubor kalong halor ki mat ka jingdawa khajana da ka seng HNLC lemba area collector jongki sensyar khemdei bat ngadei na ka snong masyong basa apo mulai bat nga la im jakpo man penya ya ka yeng ka sem lembaga jingmi na ka dukan jonga hamulai hendrei mata la sisnem kinthi ka jing so sat kalawan shop ha kalong yeng jongi habang ile opdiang ka shi dawa khajana na ka seng neutrap national liberation council HNLC lemba nonglum pisa jongki usen syar khemdej uni usen syar khemdej ulapan poi nungkong ka shi menshwa haupunai November jong usnem arjar afwe ha ka baula dawa banga dei ban siu arfulak tingka syaka seng HNLC namata kisnem baro ki bladem habang la kentaj ban siu gani khajana ka baong bangamdan bat ngalaong bangamdan pisa ban siu kat kata kador ka bahe namar nga hab ban besai ki khun ki kti bat ban pendap e ka yeng ka sem uni ubriu ula berngem penban nga da ka baong ladangam siu ka seng HNLC kan sa shimno e ka jing im jongki bahayeng basem jonga baro daga bang susiat yap yaki hakanu kanu kapor kabam pai perkhat uni ubriu bela berngem shu si kalong hapo ipo ajat jong u
pakhna jong uba Julius kitbok darphang bat wala da pakhna jong don habendi ndai ulale ya gani ulale ya ulai kat kabam umon bat bangam bangan ya katai kabau ong kaseng agency kan le daga bating to nganam puli lut kani namar phin sai puli ma phi namar ka jorong tinagaliang ka jongi kung kaseng HNAF mo ni kran shai be shawni ubreu shawni usanchar khemdeng bat nakaliang jongi ni kwa ban kran shai shafi ki media shafi ki pai ba barok khoi ba dang hagi ni ki khandiat sngiru nakaliang ka channel si kala da penshai Shekila pathai kubor sheki media bat sheki pajba barok khoj ba ka channel si menta kadang don kata ka pistop ka jing keren yesuk kaban sa urlong ne kaban urlong ru ikatang inem la ong namar ba nakaliang ka channel si kala da penshai ba ka kamdon menta kata ka jing lumpi sabi an rei ka deitang ka jing shim kabu jong uni ba khem sanchar khem dei tinakaliang ka jong ngi yo ay gani ka pathai ku buan mata bad ini kong khlami thu ka kerteng jong i masyu ong ngi don ha bisa maulai bad im jak po na ka basa phun na po dukan bad ka pisa ka ba ilila ai ka jingdawa ka long ar pulang bad la hi puli ku ku ka email bar boy ku bor po bad ini kong ila siutang barang turu ka don ka jing berngam bersit na kaliang jong uni khimdej na kaliang jong ka channel si henrei nga kwa dong shai ba ka channel si ru kamdan menta ru hagini menta bandawa pisa ban legi kambian nyamar kadang don hapo ka lenti ka bak sarkar kala shim jing kle kala shim ka responsibility bandon ka jing kren su jing mot ka jing shong sok shong san hapdeng ga channel si bat ka sarkar tina kalian baro kiba syadawa pisa haga kerteng channel si bakin once ka office sung seng lada ki don kam shisha baki yo shisha kum kita jing syadawa pisa kinwan bat kin penshai imde tang mashu tho umni po bor ka kerteng ru klam yathu nam ta ga jaju klam yathu ngi ru ngin hadu kanu ngi la man nge ka taru tingi nge skam ba yo don ru ki lang yong ki ba sedang man thot ki ba sedang man wo kejat ki ba sedang man bishdi ya ka channel siru ya ka tangi ngimtip mi ku makin ki por nama kamlong ka bashan re nakaliang jongi ngi kentu ba ngin yai bodin ngin yai wat nginam shong klangti aseng ru ka bu daga ba maham ting ye uni ubreu balami ha uni usen shat ndai bat nginwan mangi bat ki breu ru la da ki don kami ga jingram subha kin wan cheng seng ajun f ke ga bangi di ban wat ke bangi di ban ya shakman ngin ya namar bichu ngi ha ki newspaper them de yetho hishu pha ke email shagi media ke ni kata ngi shu dap daga jing lengo ba khram tina kaliang jongi hi kum ka seng ngin ai ngila warning ting ye ki no ki breu ki ba penon kam baklai ka teng jong ka channel c lamba ka channel f ngingim don ka jigit kli bat ngingim don bentang taru hande na kalian ka chongiru lada ki kwa hi ba kilap kum kita jing shisha ka kamram joki kila dei bandej police station ka ba kidon kisa kila arwin IFR kila ni ngong ka complain hang tang rek ngiru to na kalian gi pat ba lada ki sngojan ngi beseng HNF on one ngi ban pan ka jingram ngi we are ready tamaki di bani kundu face to face bani mdei ban shui tho angni klem na tip ika jat kem tip ika jaga sa bisha tip ka deinam dei ne ka bala kila siu ka deinam dei ka ta ar pula ka jong kiro tina kaliang jong ka sangi nim ham ting bat nging ngin ya nang ni shmat ban wat kita ki beri ko pendan bak tambakla ika HNC bat ya ka HNF ngi kham yok pediang mene nga shapun be ja po rupang bakala don kata ka email namba ka bakila pha ini kong so rupang man penpan kata ka jingarap na ka HNF man wat uni ubriu khemdej sencar khemdej kolektor ba lum bisa bian thrai ga shu antat nga lada ka dei hisha ka ba uni ubriu kunan kami gani ka pisa ka jinglum pisa chu thrai ga laban poi di klur klur ru ha khateng jung channel si namar mu chu ka channel si bro ka tu ka don ka hadu mata don che bangla lada uni ubriu misuse ka khateng channel si ngatip thrai la ban poi di ne di klur di bun pisa thrai bula le lada ka dei nei lada ka dei pat ka bashu shnabi game da manu na din na bot yo thot igani ka jengkan ka taru ka shong ha ti jong ka an ban ka leng jong ka sangte ngin wat be video bre pat ki bre ki bar shada wa pisa subhawan swat ngin trai lang ngin wa ki bre pi ka taru nga ngadap da ka jing lungo ka bakhaw jing shagari ban poi shwa nga tingangan sa inshai shaka persia di media ne inshai shanu ringa nga shuong kani ka shuwan men nem step por bangadang don po kali ngadang wan bu school khon la fu ni nga dur pang bang so kondit ba mi ikatem tang ne
in lada kabor chung ka an getulon mo lada ka police department kamla man sim kit khia kane pila da ki pajba ki sngu chan sngu ngi ki NGO ki HMF te ngi ni thai lang mat ki lada ka dei ngi ban IFR lada ka ta IFR makiru ka suki kam poi kam trikam ru to na ka liang jungi ka seng ru ngi la jet man chakri man yarap ki pajba ngi ni wat ki ta ki kat ka bala i bori bo chungi kan men shan ni ka teng chuki hammeพี่คิดเป็นใช่บางงานอดีตตาบางานละชาดอจิชิชาคีโยบาคิมอิทูอย่างงี้เนี่ยโยคิมติดอุณบฟอนจงอีรุโยคิไอไป direct spot อีเมลสูปังหันเลยนักเลี้ยงจงอีรุงินสายดิอุณบฟอนยิงนุกิบริกบาชาดอวายพิซซ่ากับกันมันวัดจงยรับนั่งอีบางยรับเมื่อกี้